Tourism Minister Paul Lyngdoh has strongly condemned the action of the social media influencer Akash Sagar, who shouted pro-Hindu slogans inside the church at Mawlynnong village. Speaking to reporters, Lyngdoh said that the incident reflects on the politics of extreme Hindu sentiments which has started to spread across the country in the past few years. Reminding that the DGP had already identified this person, he said that let the law take its own course. Ka long kaei kaei kaba sngewsait met ba kum kine ki briew ki pyrshang ban pynjyngut ïa ka jingsuk jingsaiñ jong kane ka state ka jong ngi. Te na ka liang jong sorkar bad kum u minister in charge jong tourism nga pynrem ïa kaba kum kine ki jingpyrshang, jingpyrshang kum kane, ki jingpyrshang kum kine ki kynhun ban rung sha Mawsynram bad ban pynkylla ki shu niam ïa kane. The government is